Mentang sengi ni liang jongi ka Jaintia Student Union rangkat bat Education Secretary ngilayo ban file ya ka PIL habayday bat ka illegal public hearing jong ka Shree Cement kebal pelong te poch nong daistong te kumba ki nong song snong jong jela Meghalaya brok bai kila sakhi hi lang ba ki electronic media ba kumno kene government ka kondok ya ka public hearing kebalong teng ngikum ki baj ba ngimla ban priang te hadin katu ka jingle bor jong ka sarkar ni ka private hearing jong ki Shree Cement Limited ningleng jong Jaintia Student Union ni krem shong klikti ngila lejbo ya ka FIR po police station East Jaintia district kumjuru ngila lej complaint shadow siapo National Green Tribunal te menta ningleng jong ki Jaintia Student Union ngidang up ya ka hearing jong ka NGT te habai dei bat keningi leng jongi Jaintia Student ngila lech do sha high court bat ngikermen ba ka court kan sim ya ka senjam ka bateng habai dei bat kenika public hearing namar ba bunsin hi ka government hi kumijuong ba no one is above the law te government hi create ya ka law government hi ka ba persang ban peng Kenya ka law te sakawero ka jingya den ti jongi kum ka Jaintia Student Union nengkong hingi habiat ma kadai ka perthai ba thamai ngi habiat ni illegal measures te ye kijing ki gijongi ngin sapet ye ka ai ka outcome ka bemi na kanika file jongi ya habai de ba kijing file jong government na leng la ka high court ka persang ban le bom sinyau habai de ba kanika hok jong unong song snong jong kadai stong ni ngin leng jong ka Jaintia Student Union in sim lagi bagi senjam ngilaro ban sim lagi senjam ke bateng ya kata ngin sa perkat bat ngin sesong dengan CEC ban perkat habai dei bat kenika private hearing jong ka Shree Cement.